Ka dancing competition online arjar arpulai open to all kategori ka balapan long da ka ceduk ri jain kia maya kalapan long ya ka dancing competition ya ki video jong kinang isim benta pila ban pha hau new number khandai pran ru lai new khandai ar khandai kata na do ka khanio tarik banai khat ar arjar arpulai ka tarik ba khado bakin piang ya ki video ki jong phi ka long ha ka arpulai tarik banai khat ar arjar arpulai ya ki video jong phi in supply but upload na do ka arpulai tarik banai khat ar arjar arpulai Yaki points pat kin sapait na ki views, like but comments kata tang hapo sang sengi bala depan like but upload yaki video. Ka price kalong kibawan banang kong kinyo kumba 1,000 kibawan ba ar bat kinyo kumba 1,000 bat kibawan balai kinyo kumba 6,000. Ka buy entry kalong free but yaki price in sasam hakalai pawai tarik banai kat ar jar ar punai.